Na ka liang jong ka seng mynta ka sngi ngi la ïoh ban ïakynduh ïa i DC hadien ba i la phah ïa ka jingpyntip lane ka notice ïa ngi ba kan don ka jingïakynduh lang pdeng ki nongïalam jong ka seng, na ka liang jong ka DC office, na ka liang jong ka office jong Defence Estate Officer na Tinapok Guwahati. Bad kumjuh ruh na ka liang jong ka office jong SP. Ha kaba ïadei bad kato kawei ka issue ïa kaba na ka liang jong ka seng ngi la shim kum ban shu pynkynmaw ka 23 tarik u Jymmang jong mynta u snem. Ka seng hadien ba ngi la lap ïa ka jingdon jong ki briew kiba sah be-aiñ hangtei hapoh Lum Sorbie, ba don kumba 80 haduh 100 tylli ki longïing. Na ka liang jong ka seng, ngi la leit, ngi la shim ïa ka sienjam ha kaba ngin leit hi hangto ka jaka bad ban pynpra lane ban beh ïa kito ki briew kiba sah be-aiñ ha kato ka jaka. Hooid, ngi la ïoh ban leh ïa kaei kaba dei ban ïoh, bad ngi la ïohi ruh, kata ka hadien ba ngi na ka liang jong ka seng ngi la shim ïa kato ka sienjam ban pynpra ïa kito ki ïing.